Khublei ïa phi ki paralok lawon baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ki notice khwai kane ka channel na Ladri Entertainment. Te mynta paralok lawon nga wanrah biang sha phi ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Te paralok lawon sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki notice khwai kiba nga sa pynmih shuh shuh kiba dang don shibun ba kham shadien. Te khublei shibun paralok lawon, mynta to ngin ïaid noh sha khmat. Ka jingïakop khwai khabam kaba yn pynïaid da i Bah Nah J Marthong. Ka jaka kane dei hapoh Mawlibah lane Mawlyndep, ha ka pung jong i Kong Queensina Nongsiang. Kane ka pung ka don harud jong ka surok bah na lynti na Nongstoiñ kaban leit sha Riangdo. Bad yn pynkhwai ha baroh ar tylli ki pung. Bad ka dor jong ka tiket ka long tang 400 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Bad ka tarik pat kan long ha ka 1 tarik bnai November 2025. Bad ka por kan sdang ha ka por 9:30 mynstep bad yn pynkut pat ha ka por 3:30 janmiet. Te paralok lawon mynta to ngin ïa peit sa ïa ki prize jong kane ka jingïakop khwai khabam hangne hapoh Mawlyndep. Uban ïoh ïa ka prize kaban nyngkong eh ha kane ka jingïakop khwai dohkha hangne hapoh Mawlyndep un ïoh 1 lak tyngka. Bad na ka prize number 2 un ïoh 30,000. Bad na ka prize number 3 un ïoh 10,000, na ka prize number 4 un ïoh 10,000, bad na ka prize number 5 un ïoh 5,000 tyngka. Bad ha katei ka sngi kan don ruh ka lucky draw. Bad ka por ban pynïalehkai ïa kane ka lucky draw kan long ha ka por 2 baje janmiet. Bad nalor kine ki prize ki dang don ruh shuh shuh sa ki consolation prize. Te mynta paralok lawon ngin ïa peit ïa kine ki consolation prize. Ki consolation prize ki don haduh ka number kaba 30. Bad ka number kaba nyngkong ka long 1500, kaba ar 1500, kaba lai 1500, kaba saw 1500, kaba san 1500. Ter ter haduh ka number kaba 30 ka long beit 1500 tyngka kawei kawei ka consolation prize. Bad ka por ban buh jaka kan long ha ka por 2 baje nohphai sngi ha ka 31 tarik bnai ba 10 2025. Phi lah ban buh da u siej lane da u ryngwiang lada don kiba pynkheiñ ïa ka por ba buh jaka, yn die beit da ka tiket. Ki kali ki dei ban ïeng beit ha ki parking ba la pynkhreh na ka bynta ki nongwan ïashim bynta ha katei ka jingïakop khwai dohkha. Bad yn theh dohkha 4 kwintal ha ka 23 tarik mynta u bnai ba 10 2025 ha ka por mynstep. Te paralok lawon lada phim sngewthuh ïa kane ka notice lane lada phim shai ïa kane ka notice te sngewbha sa phone ha kine ki number ba la ai harum khnang ba phin dup shai bha bad ba phin sngewthuh bha ïa kaei kaei kaba phim shai. Te khublei shibun paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka notice khwai.